Hakakat khandai tarik unai lur arhajar arpulai, hak district kabadang supun kha thamai bat kabala dap arsna menta ka Eastern West Khas Hills District kala jia kawai ka jingjia ka basngau shirkai kata hapo ka snong mau kalai bat ka ni ka snong ka hapru hapo mau that raisan CNRD block. Hakani ka jingjia kawai ka samla ka badang puli class 12 hapo ka school mau kalai higher secondary school kala sha thombor hawai runar upam shamla tip karteng ni ithu dur satya. Kani ka samla ka badan khat khandai snam karta kala sha thombor hakoi ka khlau ka badan harut lenti shaskol jongka nagasnong laubertun hadu menta uniu runar udang ri tengan bat kipulet ki badang thwet ya uru kimpat lap ksai ni ban itho dori ya uru wat hadin ba ya kani ka jing tokit lalle haringkat kipulet na shillong da ka jingwan ka crime scene unit shillong yakani ka samla puli lala ban penpoi sha civil hospital mairang hadien bala lap hi daki para khna puli bat namar ba ka jing stam kala jor lapen kit yaka sha shillong civil hospital bat kumbalong menta kala nang yo bor kapoi bada poi itu jaga indon barlai pat poi itu jaga nei don steng ti baki wan ki kena school ki bawan la poi itu jaga nei ki wan phaino ba wan itu yang ibu kelak don jing mensau tamangi buat ar badi seu halang iwan no se chno bani thu ya i sekitar chno tang salai lepcha tu jaga bu jiwan poi te ji poi ha poi bu hadin du ti chui la lar dia la pe dia ko do len bu ke no mensau ta chung sui tamirat wi chang a ti klai chuni pe ra jan tadi muhadin bu ya ngai pada bu hai di thot ta klau tadi ta usai hiar usai ala betukin ta perbu phi lap jupin tu lap year and year at an yara kajinge ka ajinge ba ni kamnon tu ji ba re long chu tan te hapo chin jan kat nai dia sai en power kapor ba ma kapor ba ya don ha bal balai don lang tu boro te manom do sudang don tu aja ka labun ki kiring ba na mo kaler ki don bat nasyong jongi ni law tu law poi lam tang ta ni su hakapor bang ni poi namar bang yu i ka bakla don hak ta ka jing men saw ni su lek pe ni klam le ai namar la don de ki ba ya apang ta de te ni ka ta kapor ni su pe bat ni su yang no ni klam ban kler ru ni ya kran su namar ba ni istong ta kata kapor ba kilawan poi kiring ba nasional ba kilaong ba leban penkit no i kapor kaliban ban le shua hasop sentar ban ai jirap ba den kata sapoi hospital ba den kata ba kisaong ba nyinle ban ya up ya uta ubru ba le kumta ba kisaong ba nyidai ban rung na kata kapor jaka klau bat misale kata kalenti ke ba nyidai ban le kata kalenti ba isya ban syare kata pok klau bata kedin kata keluar bang ini ba isayo man tan katupi kita jaka hati lenti ban company halor kani ka jingjia na kaliang unong lum khubor na Eastern West Khas Hills District ula lecce kate ka jaka bat ban yakendo hadu kinong panyach nong kinong panyach school bat kum joru ka seng longkme hakajing yakran bat principal ka maukulai higher secondary school ubabu manli lingdo nong laj ulai thu bakum principal u ithu bhai kate ka samla ka blasha thombor bat baka dei ka bami na ka long yeng ka badok bat ula ong baka don ka jinglong ka babha bat ka ba ampa julap yakinu kinu ki kam ki bam sngutenat kata ka pori ngale ya ka ba ngalayu i ya ka jaka bat ha juga poru kidon kini ki pelakon bat ki di tiar jom ki kena nomor nakin liang ki kena school ki jemi ki beri kena sinrang dan talent dia keban wat yang beliau rengkat bat kini ki parasnon ki bedena mau beli bat kumji na lapotul dan ngalanan yo ya keban kili bat penbeje ki jindot kambaro bat ha juga poru ngalayo ya keban lain bat tunggu dan dia kini ki dia dengan nasbur station nomor ringkat bagi Asia dibandingkan semua nomor to nakaling jonga hajing sangat tip yakini ki kelas ko di kelas ko nak semua nomor ini nakalong yang kebetul bat kiju
jiwan skuru but way para sinang syakene skuru dan rai ba uni para sinang mental senam upaman skuru nomor kejing kedu hayeng te kunta ulang trai no tak we bakikam na kunta bersan hayeng kunta ini men layo ya kebantuan syakene skuru kejuni but yo isyong haka kedan kelas ke bakata ba idon ya kijinglong ke bawah ba tuju ya snow ya kena ka jinglong kabom snow penat na kena kijungi de ilong kena school ba jinglong Shu ula penpau ba kumunong pet ke skul ban wan ra ka jing roi jing start haki khna skul u penpau ka jing susi ha ka bay day wat kani ka jing ja namar ka te ka samla kala day ru ban yale ya ka examen selection ha ka ba kala du no menta bat ulo ong kani kala ban day ka jing don kti jong uban nasionong jing sia menta idan don ha ka taka benta ya ka ba injo ya ka ban konkret ban apian na benta ka ya ka selection examination na benta kini di kena pada kadang kelas ke bakar aku kaji tip ba une u breu ba kini ki para non solution sene ki layo ji tip ba breu bala ba suspect ni breu ba syaka bala don lagi joki dan ini kena school di badang dap kat nice dengan karta joki hakaba juwan tista shi chakakam hapo ban benda di kampus school ngundang kana jing subala ne jing tip te nakaliang jonga kum ulong pe je school lengkap bat ki para lengkai bat school hi keba yo ban penyat na benta ban wanra ye jing roy ha jing nang jing staff ye ni kena ki badon hakane kadong bat hakane kathan ye bakinang kiu na kuika senam syakoi bat senam katkum ke jingkerman na kalian ka government bat kunju na kalian ka department ke bapek di kamsku je penpau ye ke jing snosi hakba nia kedu kum kini ki jinja ke ba wajah ki por ki bala kam senam ki don kum jinja dendrei kane kadai ka wei bat asin hakba ni kran krim identity ya ba kimi kum ki jinja ni penpau yang sungsi bat kum ju ni penrem ya kum kimi ki jinja ki balong ka jing pen syong skir ya ka syong suk syong san bat kum ju ya ka ya yang namar ki breu ki jongi ki ba im ha kana ka jaga ki babun ki de kinong kam dai kata ka jing pentrim tang ya ki kena school dan roi kalong ru ka jing pentrim na ka benta ki pajba ki ba im ha kana ka imlang salang ko jengi ke ba bon ka por ki hapan ya kumba 10 kilometer 8 kilometer ban po si ki jakare banwat ki jurul banwat ki banwat ki bandung ye ki dieng na benta pan dai dieng nak benta bagilaban penun kam haka syet ketiu bat kum juru idon ru kini ki kena dan kamret ha ba ki dai ya kabang yalam ye ki jingri kum ki masih ki blang bat kiwe de ki kam ha ba ngi kum kino kendong niyo ya ban pendap de kalong kajing bom syong sungai ha ka bi dai bat kini ki yang baru den rai kawai kalong ba nga ai kublai na kalian ki ginong senchar snong hapo kini ki sau snong san snong ba kidon ka ju ka mensim ka jing smoky kumba ka ju trai sitong ha ki por baro ban pene ya ka sukasan ba akum kena ka jinja ka baja ha kena ka khat khandai predik mentau nai september arja kulai kisim ya ka ju ka jing simpia ya banya trai na penta ban wanra ya ka jing syong sungan ya yang hakikam baru bagi ni para macam orang kehidupan try hakiki tan bagi cakap itu
habaya kran bat usor dar kasnong laubertun uba ar lingdo nong laj ule thu bakate ke jingjia sha thombor kade ka sien ka baning kong ya kasnong bakan sakhi baki khanna school kan thei kin sha thombor bat sha pan man saw bat kum ka dor bar snong kadang penlong ban wat yo badan kti halor kate ka kampan trim Kasino mathauru ka don ka jisusi adu kata-kata nama makam juji aku mene baki sha thombo ki khamtam e ki khna school ki kan thai mo min pat ju don ko ngani ka jinji te ngani ka por ko mut ba mi kum ki no shno ngi don ka jisno khia lu kata-kata ka ba dai ba ka jinji ke ni kum ki ram wasno to por ki don ki khna school ki barle school station mo kole te ki lawan phai lawan mare ban ya thu pe nyangi kum ki irang basno tadi nak taka daung saya ditip nak tak saya mereka urut hak teka jaka bagi lalap si siapa ka lalong kumta bat habang lei ir taka ya katu ka jingji mut nim poi perkhat bakan long kumto ban nang taru nim snow lap pediang ya katu ka jingle runar jongno mo te bat hadun taru nim pat lap sabut ru te mereka snow kala le ya ka badon kam kan jing snow kia jo kasno ya to ka sini la penong kan dorbar to bakerki mila pertasnom ban mila penong kan dorbar to bakerki te na habang yo penong kan dorbar hang to te mila pentip mila pentip rusya ka bor ka anu te mila penong ka dorbar banginya rai banginya hakabening kong ni akabanin ka dorbar kabanin kong kalong ba nginya wat kinyo to balik kam sniu kenre ngim lap ya kata te hadin nam ta haka ba aru te ngila pelong dorbar ka sin ka ba ar ka sin ka ba ar te hang taru ngila wat snong ngila wat ka jing suba kalong ba ngim natik kana hadu munta ka por te nrei long ba ka jing pelong dorbar jongi kalong banginya wat ken yo le se ba don ne buri wa kino ki jaka klab mo no ka bangila aya ka bor jong ka an ni unta ka an su ade ban ka police department kan singke ke nya ka beta ni kum ki no snong ni pha ka jing sngo kitbok ki ruang ke ni to i khna ba in yo no ya kamet ka bokoi ka bakhia ba in yo no kabor ba in ban yo no ka met ka ko to bakia but ni paru ya kan ka jing snow lang ba jung ikum ki no snong ba ya ka yin ka sam ba kim de ban snow du ji kermen re kermen skem ba ki yo ya ka jing snow tengan ba ule ru un ya rap ya ki ka yin ka sam ba jung ki ule un ya rap un ai bor ya ki ru ku habakran bat ka kong dailen lingdo nong lait ka bade ka chairperson jong ka seng long mi hasnong laubertun kale thu bana khate ka samla kala ong ba kamla ban tip kerteng henry kala ban ithu ya ka dor jong teu runar na ngong ki itu na em yang ngok thu na em yang to kapor ba ki thi ang to surok ta ong sok thu tang bang la su pen na kren ong sok thu ta ong nakalipat na ilong ning ong to ta ubri ka itu ne kam itu ya ta ubri ka ong ba kam tip ya ka kateng tang ba ka dur briu te itu dayu imat mat itu ong ta udur briu ke ong uba rit uba yong uba kreu bat uba susin ka dur mat ong ta teng ni kum kasang long kumi ni kitbok kitwiang hanya i ong ba uble trai kenrat unri un sumarki un perku un pelaj un ai kamer kapat kabakot kabakia tumba kilong muswa nang basla banteng pat ke pile ini ai ku perku kendo i batangkat bati Indonesia bani kum kasang ni ra ni ai i ba in yok ban pendon kam ban tidawai ni ban pendon kam ha kabaya dai ta kaji sumar kajung tengi kum kasang long kemi ni panrem jur kan halor kan ke jingkia ba una u briu ule hadu kapto ya kato ka khana school pe ne ya ki wei ru panrem jur kan yang to unong le dusmon
tela dalong kabalang terpat kanya kaan bahkan da simtia bahkan le tung bahkan da pentrekam ya kaan bah ya uto ubrehu dai ban penstom jur kat kum kaan